Iroi try sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu tinggal ada ban kular ya pi pangan batai ya pi ki jingbam ki badon ya ke vitamin A tikini kide bapen bam be chicken man lagasngi tingam ong ken kini baro an renga shupen I ken ye kini ki badon ya ki vitamin A ti kemot ba pila ban jit ken kini bapen bam ha ke baya day bat ke jingbam ke bapi bam man lagasngi tingam ong baro kini ki jingbam pen bam ha ka shisngi ti henrei de bandon ken kini ki jingbam ha ke met ke jong pi man lagasngi kenu pila ban jit tang ba ngani to ipi ukajor ude utelong jong ke vitamin A te uklan bahai ke vitamin A ukajor te pila ban bam upalong pila ban sugarin kumto di ya ke te dapi bang ban sedi kumto pi sedi kumto te ke pniang ngai to ipi ke pniang ni raj kamde re ke pniang te kambhare pila ban penen kam da ke engine oil tang ba ngakwa ban ong ye pi ai tang khndiat phim dan kam re ba phin ai shibon ken nama da pi ai shibon kam bha hi re ba phin ai pniang than shibon te pidan kam ban ai tang khndiat da ka pniang engine oil ken kam to te ka pniang ka doni ka vitamin B ka doni ka vitamin B ho te kamot don kam hi ken hakamet jong ubriu paro ki vitamin tingi di banang ken ban bam sang pengin long ki bakwat ki bakhia te u broccoli le la da pi pon be kum to u bes te u bha te u do nut ru pi sai kan mau ni em ha ki por man chua la da brie ki sai tiet u do nut ki sai pen bam do nut ba ka sa ja no ka ni ka jing brie u klan bha u do nut ha ka bai dei bat ka jing dunai kini ka vitamin A te ka peleng pon ru tang ba ka peleng pon kan mau de da pio ki peleng jong kini ki khasi te biang ken kini ki lokal ki siar no ki siar khasi ken te kamot ye gitu te kamot da pishu pon maru malaru biang hi la de kini ka peleng pam pia ban pon hatu ban da I bha na mar ka sa snew la da pi bam kum to half boil kam long re usok men ken shet churu te upan ka ru te kini ki blueberry ru te kadot ru te usok nyam tra te kini ki jhur ngam hi baro ki bam kthang te ki bat kthang phila ban bam khniat kam julele re te u avocado te usok peach te phila ban usok nyam tra la ong nen te phila ban ba mi kini te ka klen dok kha te kini ki de pa ya de bat ka vitamin A te henrei ngap ong ye phi ba phin pen biang tang ge jing bam jong ka met kini baro kini ki jing kur khu ki boble ula kur khu ula ai ngi ka jing nang jing start bangin bam ni ki jing bam ki batei om bangin bam ki kwai ki khai ni ngi ne di ki secret ki kiat om bangin ya bam ki jing bam ki pen snew ki met ki jongi te henrei na lor ka taru ni de ban chakri bhayo blai ngi de ban puli bha ka tin jong blai ngi de ban ruai bha ngi de ban ruai bha ngi de ban le ka mon ka jong blai te lada pi yo akala tang hisien ne arsin stio pila ban pet ki jing kai ki bang ju pelat na koi ka por leng baka YouTube channel ka jonga bat ka tu ka bangal ai ka teng tang ki bakwa ban long de khot pila ban ye join lang bat ngi ban long ki de khot jong ka ministry te wat nam chep ting dei ba pin join ha ka ni ka ministry ba phi hap siu pisa phim don kam man siu ai ru em han rei tang ba phin yo ka jing duai leng ba jongi nama ngalasnai ke group ba ngadio banduai kerpang nama ta ka jong pi ki badon ha ka group kamu ki lede ki khot ki ba la dang pon kam ko no ngan pelut I ka por na ka banta ka jong pi henre ki bom don ha ka group la dang yo ban jubab ngan jubab ki bangam yo kam le re te henre na ka banta kini ki nong pet pat ye kini ki ya ka banga ai ka tin ke jong ublei bangan no pelong khon du jok na mar hisien bangi la ya lap ngi haban hi kai te ka mot ngan shim khia kan la long kum ki khon ki ti la jong ki banga haban hi kai na ka tin ke jong ublei te ka mot ublei un hi kai ya phi leng ba jonga te ka mot ngan shim khia ke ni kini ki badon ha ka group ka ba ngadang superlat menen ni ka du ka video ka banga ai ka teng tang ki ba kwa ban long de khon te yin yo ban hi kai na ka ta ka jong pi phim don kam ban siu ai ru em han rai tang ka we ban yo ban duai
ban yaslok na mata ka jong pi ban ila ban ai ka jubab iki jingkeli ki jong pi te der ta manga syakri jong blay badan hang to dan sa uway u khna ba ublay ula jet kerpang uba ula yo ublay leng ba ka tin ka jong ublay ka bang yo ban hikai ude ublay uba pen im yo u tang ba leng ba ka jing tre shitom ka jong ki syakri ka jong ublay ba leng ba jong ula yo jisu kadeka jing plelat ka jong ublay hi ba ublay panan kam bahai u ha ba udu wai uju ipau kum to ba tang ba sngo tho pat e ka jing mot jong ka jing phos niu tenga ju yo ban batai te ha bangi yo ban tre lang ka kam jong ublay ma i dang phos niu manga ka dang batai te kayar ka hima ka jong ublay ka wara e jing sup ka jing kemen ye pi ki badon lang bat ngi ha ka group te namar kata na IT namar kata ngamut batong komno namar kata ong ye pi ru lese don apeng jo pi sngo don kam ya ka jing du wai lese na apeng jo pi don kam ka jing shy ka bakam benia te ha ka tu ka group ka bangalashna pila ban wan ra ikino ki jing keli nama ba personal em ki bon palat em ki message hang tunga nam la ban ju pa upload nre ka badan ha group te ka mot ki te ki khod ki ti ki ba ngahap be ban upload e ka por bangan ai he ken ka por na ka jong ki te la dangam yo ka por komentar kom la shay ngan yo be ban pendep ki bala dep la dep ngala nang delete ka bom padep ngala e shwa to bangan yo ju pa pat ha go ke si tu ble ke jing su yo ban kur khui philang baro ya ro itrai